To sa sisien pat nga ai ku Blei pi baro Kiba yo snow ye gani ga jingkren ga jonga ku mamala ka por. Nga dap da ga jing snow ngu yo Blei bangala ban wan ra shipi ye gani ga jingkren ki banga nget ki long ka jing mentoi ye ga jing ya ti ga jong pi malang sngi. Ngan pen i fi ye gani ga ju hi ga jing hikai namar ngan yalam na ka wai ka jaka shi ka wai ka jaka jong ka jing isham. Knang ba pin snow to kum no ban light naki. Oit ngala dem ong lupa ba kani ka jing hikai ka laban jrong. And ray wat na ka jrong ro. Pin snow to ba ka don ka jing mentoi ye ka jing im ka jong fi. Ngan pen i menta ka sngi ya ki jing ye Kynduh Kiba Kibriu ka jong Blei ki ye Kynduh ha ka Bible. Hakirukom jing ye Kynduh kiba per. Kiba niyo iba kita ki jing ye Kynduh jong ki. Kilong ka lesson lani kilong ka jing hikai yengi. Bangiru nda habangi ye Kynduh ye kini ki ju ki jing ye Kynduh. Kan pelong yengi bangin snow thokum no ban le namar haba maki ki job ngiru ngin job. But haba ki syaram ngin yo in nakanuga liang ki syaram. U Blei ulang babaha u ai hangi gani ka ktien ka jong Blei. Baling ba na gani ka ktien ka jong Blei ngi snow tho. Ya gani ka jing shisha. Ba nda habangi puli ye ka. But nda habangi shem. Ba u Blei yalam ki brio na ki jaka ki be e. Baru penlong ki brio ki be kraw ha gani ka pertei. Nganget ngiru nda habangi ye Kynduh ki jing ye Kynduh ki be e. Haga jingem ladangi snow tho no ban le. Nginom sajo nreganan ga jingin tiu ka banau Blei. Nakataga daw na habang ngakran siya pang ka jing ye Kynduh habang Shakri yo Blei. Wat lada piya Kynduh ye ka ba ilong ka bam itinat lani ka ba pendu jingkerban. Ka ba penno men simpin snow si ka jing im ka jong fi. And lada fiyo igini ka jing hikai pat na ka ktien ka jong Blei. Lada firu fiyay ne ban yad ban Shakri yo Blei. Pinyo i kumbo Blei pelat kumbo Blei kentiu iki. Pinyo i Blei ne kumju i jing im jong fi. Nakataga daw man taga sngingan pin ibiang ikini. Da kabangan wanra ya kawai ka points agini ka po. Lesingan kam ay. Kawai pat ka points ka ba kami per man taga sngi. Ngala kren siya pang gajing Kynduh aga jing im la jong. Naka jing long brio la jong. Ngala kren i gajing Kynduh naga jait beri Israel. Ngala kren i gajing Kynduh naga jing im gajong Abraham. Ngala kren katukan ni na Isaac. Bat ngakwa mentaga sngi bangan kren ya kawai gajing Kynduh. Kaba ngakwa ba kani kan long gajing shairu ya fi. Lasi kani kan kampan ki ya gajing mot jong fi ban penat jing mot namar kabangan ay kerteng mentaga sngi gadai. Ki jing Kynduh ki bampoi perkat. Fi haba pi Kynduh ya gajing Kynduh ki ba ni latim ni snot ho bangini Kynduh. Lasi karam dan jing yangi. Harai nda habangi Kynduh ya gajing Sham. Kiba ngim poi perkat aga jing em bangini Kynduh ko mi kita gajing katakan kita ga ba tam ga jing em go jong brio katakan ga ba pen kelumar ga ba pen lengo ga pen poi gi brio bikin long kelumar bikin ki jing mat ba dai na kata daw nga yang nang nga kwa nga nong fi ga por ba Blei kwa yang apa de fi bangin snot kho ye ga jing shisha ba habangi Kynduh ye ga jing Kynduh ki bam poi perkat nang ye Kynduh ye jing ja ki ba pen kendet ye jing em ko jing ka pen lengo ka pen kelumar ye jing mo berkhat ko jing kane ga nyarap ye fi men ga sni kum no fin le ka we ge jing Kynduh ka bampoi berkhan ka de ge jing Kynduh ko jong Joseph ha ge jing Shakri Blei ge jong u Joseph u de we ne ge brio ha ga Bible u ba kraw hadu kata na ma u new brio na do dang khna samla ula adab ye Kynduh ye ge jing Kynduh ki ba compare ge jing bat ngan pen ina ge jing im go jong no brio bat ngan ngan la ban wan ra ma ta ge sngi bagan no ge jing sha ye ge jing im go jong fi hot nganom lek dut ye ge jing sham jong o nganom kren lut kum no ya aga no ru kom rei kat bala
ngan pen fi bau new brio ru u Kynduh ye gijing ke bampoi perkhat ge jingem la da Phin pule na ge kitab Genesis na kalanang ka balai punyo ka ong kumne ge Bible ka ong u Jacob u la shongsa agari ka bala shongso ashnong u kpajong u hagari kanan ken kani galong ge jing thu khana shapang u Jacob u Joseph aba u la khatnyo snem gerta ula juap ye kin hon lembat ki men jo baru tau kena ula dan bagi konsyen rang ke bila lemru bagi konsyen rang ke silpa ki tengah ukpa jong baru Joseph ula wanya lap ke ketien ke bamba sepang jongki hau ukpa jongki tiu Israel lani u Jacob ula iet yo Joseph na lor ki konsyen rang jong ubaro naba ulang ukon ke jinglang temen jong tiu la tau ye ke sabti ke betop bronyu bat haba ki men jong u ke le yo ibo kupa jong ki ula iet ye un nalor ki men jong u baro ki le ye shon yo bat kimla kren suk sngob ha shu yo fi ka e ka mga kwa ngan pen fi nang ni gadai ba u Joseph u de brio u ba iet yo Blei na do budang khna ka Bible ko na do nang khan yo snem gerta unu brio ula kala tho ni ga Bible bau nu brio udan kajing im kaba itenat kajing im kaba kumbau deban im nda habau yo I lagi men bagi le ga bamdai u report e ga ta shiki kime ki pa but nda habau u im kajing im kaba pensngo bahai ki kime ki pa ga Bible ko ang u Israel lani u Jacob haba ang Israel kamul u Jacob ka Bible ko ang u Jacob ula iet yu Joseph namar pinlap ye ni kajing shisha nda haba kidan ki khon ki ba kongo ki ba piyo ibe kidan ke jing em ke ba pe ke jing iet ke jong ki kime ki pa ka po ishiki wat la ki kime ki pa kim kwa ban iet chiliang har ke jing shania ke jing sham sngoba ke favor ba ong ke tin English kadan shiki ki khon ki ba khamla ban kongo ban bala ban shania but the Bible kong u Jacob u la kham iet yo Joseph nalor ki khon chin rang jong ubara balai namar bau de khna ubadan ge jinglong ka ba itna but uthau ye ge sabti ge betho bron ha ge we kin ten uthau ye ge sabti ge ba itna ka ba dan rong bon tli but upen phong you Joseph fi na puli lang ni ge Bible kong nda habaki hman jong u ki yo I ye ge ta ba ku pa u kham I ki ye u baniki Figa Bible kong ki shonyo bat kimla ban kren suk snob ha shoyo. Kay ka mga kwakan wan ra ng nega points ngin siya yat kam sharum me jing em jonu priyo. Kaday ba u Joseph da pipuli ng ni nda haba u kpaw kam iet yu naman ga jing long jing em jong kawan ga jing shuon na lagi men. La pipuli ka khat ka basan jong ni nang ka balay punyo u Joseph fosniyo ga jing fosniyo u yeto lagi men. But kila nang kham isi yo ukur pari ki wong tu sngom tang kur pari fi ni jing pos new ya ga banga pos new na marakmi ni dang yete song ka ba ki top ka ba ga lingkha ka song jonga ka la khi jot ba ka la yang be ru ba khmi ki song jong pi ki de yang leng yar bat ki da yang ru ya ka song jonga ana kum ta ki men jong u gele o shi shamen sin shalo jingi men shi shamen yo long try lo jingi ba kila nang kham isi sho yo na mar ki jing pos new jong ma mar ki tien jong bat ula posni pat sakawe ke jing posni ba ule tu ala gimen ula angru hakmi ngala posni sakawe pa ke jing posni ba hakmi ke singi ubnai ba khatwe ki klor ke le yangu yanga ba ule tu ye kala ukpa ba le gimen ba ukpa jung le sneng pershayo bula ha u tu ka e ni ke jing posni ba mala posni manga ke kmi jome ba ki men jome shishangi ni wan ba ni ngu ngan mangi hakmat jome adu khandau ki men jong u ke le bishni u re ukpaju u la kan show de jing ong halaga dono fi de people bahai gene gikten kidan gene gikten gi baang ka baang gumne ki men jong u ke le shur ka ba ar ki men jong u ki la nang kham isi ka ba lai ki men jong u singa ba de people nang ne ki la ya
mo kele shunyu kabaar kila kham isi yu kabalai ka Bible kong kila ya bishni yu. Fi kaya ka mga kwa ngan karanang ni gaday, da fi Shakri yo Blei, da fi yad bed baro Blei, da fi persyang ban im kumagaday ban im. Phin lap bala da fi Shakri yo Blei, Phin lap yung kinikuway ka jinglong, kapapini Kynduh, katagaday ka jing nalaga jang ka yin ka sam. Fi katagaday ka jing kapapimpoy perkat. Teng dan ki briyon nagi Shakri, nagi yad aga nagi pertay. Ngan karan kumbagalong. Teng da fiat vi im klumar ni perthai yat jing im ga bom Shakri Blei let jing sangrum ju kham let de sim da Shakri ba yo Blei su let kum to si let lang kum ye let jing sang lang para briu nang ta ye im lang ye let lang ki kham kum ni kum ta ye yat ha ni ga perthai fin lop ta ton ga jing wat na yeng na sam ba fin lop ga jing im jo pi kan suk kan kemen fin yat nang chrom pin yo I kalong free no like do it but pin yo im dan ga bo wit ifi Hare nda filasdang banyat ban le bah ban Shakri yo Blei kumalau Joseph habau yo I ga bamdai u yet ho ba di ga bamdai gi kime gi pa nda haba u yo I ga jing pen pau no Blei ga jing im jo u don ka ga jing shirham aga do non habau yo I gi ga jing pen pau ga jo Blei ba ga song ka ba jong ki ga ngo I ga song ka ba jo bo bnai ga sngi ba gi klor ba gi dem ho pi kan ka pelong u bo no excited banum le yet ho ya ka unum le yethu iganisha ki parlo unum le yethu iganisha ki brio unum le yethu iganisha we pat le sila bangan ong mga ko ong ni si nginum le yethu iganisha ki jing sang nginum le yethu iganisha shiki brio ki bangi traila ni nginum le yethu iganisha ki pat ka jing kemen jing ki de ben yethu ning kong ala ka jong ka yeng na bangi tip ba ki brio ki num la ban sngo thu igin re ki ba yeng ba semla ni ka yeng jing ki me ki pa ki men para ki de ben sngo thu ig bo Blei ta bla ni di la ga dono Hari filap hang ni, baka ni kada jingi kai ka banga kuat ngani rap ipi menda gisni. Ba fi yo I hang ni ba haka jing shisha ki men jong u nda ki yo I ka ni ka jing long. Ba nda haba ki kme ki kapa ki yo I ka ni ka jing long ka jong Joseph. Bau Joseph udah beri biang bat nang tade kaba ar kade u yo ka favor no lo pa bat kaba lai uni beri udan ke jingpan pau kaba wan no Blei ki ngai iru ba kani ke jingpan pau de kaba wan no Blei la banong hre la pi puli ba u pa ke kime ki ngai nrai fi yo iang ne ba nda haba u le yet ho ye ne haki kime ki pa kawan pen ban kani ke jing shun kawan ke jing khamisi bat kawan ke jing bishni na na la ka jong ka family na la ka jong ka long ying long sam fi ka ta ka ne ka bang kwa ngan pen I fi ngan nuot ban ong kani ka pen kan dit la si ka pen lengo yo Joseph kapelengo yo Joseph no mabalay uperkhat bagi kemegi kepakin kemen uperkhat bagi men jong uken kemen uperkhat bagi yeng jong ukan support yo nama bau di beriu yat bet nama bau Shakri bahayo Blei nama bau im go jing im go bedai nang tade nama bau di beriu uba yo jingpen pau no Blei uperkhat bagi kemegi kepakin men jong ken sngot ho ken pediang unrai walit kelat egene baro kalong kumta baro hot ngam kren ba baro pini Kynduh lesi dan ki yeng ki bomi Kynduh dan ki mi pa ki priang dan ki yeng ki support rei kham duna lesi ngan bo ni kalong rare kum kata finum yo I ba ki mi ki pa ken sngot ho ki khon nani ki men ken sngot ho ye ka ega bo Blei di la jing im ko jong fila da bi Shakri yo Blei kata ka de ga bang kwa ngan fi kata ka de ga problem ka bang ye Kynduh na to ka ni ga por jong Joseph ado menta deki power jasnem deki hajar berdeki hajasnem ni Kynduh ega jo chi ga jo ko problem ni be Shakri kum ni Blei ki don ki yeng ki la yat ni la yet ni la snotnat but nda haba ka to ki yeng ki don ki khon ki bala pediang you Jesus Christ ki la IT ki la shame ki jingpenem nang ta de ki de snot ho bo Blei kraniki nang ta de ki de im go jing im ban duai im puli tin ki job Blei nang ta de ki de minot e ban Shakri yo Blei ba hadin be ki la yo jing kai nangi but nang ta de ki la yo mal e ki jing it ki job Blei ki la shame ki de jing ba ga jong tra people in the Bible POE ki ni way but nda haba Blei ula di la jing im go jong ki pin lap teng klempoi per khat ki badan na to yeng kala balong ki mi pa kala balong ki men ki para ki kini ki ba yim sam ki kinum snau tho ki kin wan pan ban ga jing wet
Fika takade ka bang ayu kendu mga habang ya kendu bat ki priu ki bawan man phone singa mar bor ba bang ya slok ki priu ma shempen man gum ta ba ki kme ki pagi sedang pen man straight ki kon baginum sha ban pule bible palat kenum sha ki begin net jing seng palat kenum sha ki begin ma bakin let jing seng shini shitai ha ba ki yo jing ku ka poi kum ka ta man ta kalong kalong ban shuang bet no ka problem ka jing kamwan na bar ka jing kawan nala ka jong yang nakata ka daw nga twai men nag singiba ngan pen I fi nag bible ba pin shai pin le kum no na fi kendo e ka bukum ka nag jing kendo kum no fin le la da fi la Shakri u Blei la da fi la yat bet ba du Blei la da fi pershang ban im ko jing im ko ba pen sngo bhai u Blei hot ya ka ban kong fin yo ka support re adien fin yo I na fi ngam jleu ka ji ba du Blei na fi la rong chi ka jing pen pau ba no Blei u pen I fi ko ba pen I u Joseph bu Blei le je tho chi mi ka pau per khat ba ken pen shai shi ki men u per khat ba ken support ba ken ya wan lang I ka ban ya rap ban pen poi ka ta ka jing yo I pau ka vision ka bu yo I ba un la ban poi shi ka tho kila de ban kemen re ka klem long kum ta yo Joseph kalong pen ban di opposite lane persyaya ka ta jing mu jo bat nga sakren fi ba nga sakren ang ne ga points ga bang ong pin sa ye kendo e ga jing ye kendo ki ba pim poi per khat balem poi per khat na ma pinom poi per khat ba ga jing kan mi na la ga jong ga yang finyo I ga jing ka ba mi na bar kam da day ga jing e ga brio ga jing ka ba pi kendo ga jing trai ga jing ga pi kendo ba ki brio shabar ga ba pi kendo ga im lang sa lang ga pi kendo bat ka ni ga tai ka long ka jing ho ngan sa kra ni ga tan rai ka ta ga jing ka kham sting kan diat ban ni ka jing ka ba pi kendo na la ga jong ga ye but piu iang ne nda habau Joseph ye kendo ini ge jing na la ga jong ga yem fika ege beja ngan pen I fika tu gat ne men ge sngi khnang ma ga jing men toy ge jing em ge jofi piu iang ne ba nda haba ki men jo ki me ki pa jo o kim snout ho ye ge ege bo pen I do arsi no Blei o pen pau ha u ye ge ne ge jing pos neo ka ba kala long ka vision ne ge bo Blei la bo pa ga do no jo ba ha ka we ge snam kan sa trekam kan sa long ha ka we ge por kan sa trekam but ngani thu fi ngani gapor pi nga yo iba u Blei shay deal kumne but walin mot na fi Shakri u Blei ba baro ki pregen support lot ifi walin mot ba yeng jong fi gan krishan lot ifi walin mot ba baro shi yeng ken snot lot ifi dan ki brio ki ba bakla hanta dan ki brio ki ba Shakri u Blei ki ba perkhat ba haba ki la Shakri maki yu try baka yeng barok kada ben syukur ngu bet bakan syupiang bet ke beki ong kanum long umta pudiang ini kektian banga ong banga kinum snow tho lut de ke ege ba pipi snow tho kinum la pudiang ke ege ba pipi mat ke jingem kinum la ban poi shi ke ta ke jing khat ke jong Blei ke pipi dan ke jingem namar u Blei u dan la ke jong ke rukom ya ka ba utrai le ba ke jingem ke jong fifi yang ne ha ke we ke liang ikum ba ke ja ke ege ba snow si ya Joseph ndai na pipule lut de ke jingem jao kini ke ba ja baro ke jingem jao ke de bo Blei plan ya ka ban pelong yu ba unlong equip le singan ong da ke tien ba unlong u bala king atia lepa ubala banket nda habula pas gini gites na yeng ba ula banket nda habau Blei u kontiwi u shege kerdan ka bau Blei ula bo u na do besdang nda open poi shege tu song ka ba nda open poi shege tu ki klor ki benai ki sngi be ki dam u un open poi sheta hari shwai kata u Blei un yalame fi haga jaka ka babina ba ne kendo shibon ki ai bat ke jing kendo ka bapin kendo ka de ka bapin poi pin perkhat ba ne kendo jing na bar ba ne kendo jing nang to ne kendo jing na to hari ka jing kendo ka jing ka bapin kendo ne kong ka de nala ka jong ka ya fik ne de ke beja adu gini gisni ngayo idon ki priyo ke ba menta ki kendo jing mda de jinu ka bangi kendo jing re nala ya lesi gini ke coronavirus gini ki jing jakat ne gini ki jing ja jing gini ki jing pangkam kala lang ka problem ke pertek kala lang ka jing ke priyo kala lang ka jing ke yeng ke sem ke hot ke de ke jing re la da fidang doni ke yeng ke belong supportive ke yeng ke be long ka way la da ke yeng ni ke de ke ba support ke jing jofi what kan ke jing pang ka ba jakat ne kam da tat han ke jing jofi la da fi yo yeng ke besuk hare nda haba ke yeng ke dana ke pat ke pra nda haba ke yeng ke dana ke jing ba mis tu jing ban nda haba kim support but kam dan ke jing snot ho ke jing jofi hang ta pin la ba kham sneu ba ne ke coronavirus ke kham sneu ba ne ki jing pang ke jing ja ke ba cha shabar ngayo ik brio ki dan ke bam tiang shu ne ke jing pang na makala e pa lat ala ke jong ke yeng but pio yeng ngan pen I fi ke ne ke jing ja ka bam poi per khat ka ba Joseph ye kendo ka de ke bang
ban ring dur nang ne ban pen I pi ba lada pi pai ha ba kum kata ga jaka ba pin ikum no fin le pi puli nang ne ga Bible ka ktir ga jong Blei ga kren shai ba u Joseph u khlame le per shai lagi kimegi pa u khlame le per shai lagi jong ge men u bat bet ye ga to ga ba u yo I ba ka we ga sni ga de ban long but shim pai per khat ba ki men na jong kin shoni u ado ba kin tmu ban pen ya fi ka ta ga de ga bang ko ngan pen I fi ga ni ga por nda haba ukpa go we gisni de people ga nang ba live nyor khar bakar ter ukpa go we gisni upha yo Joseph banit pet yiki hamman namar ki sharai ki lang brat kham she chingai ong yo Joseph kili ra gi ni ki jingbam le mal ya rap yiki le pet ki long kum no u Joseph yang da ba ko ngoi ku paulit pet ban yarap ban ajing yarap yeki men ban pet ye ka ka ban pikir ban le pen biang ye jing dan kam jong ge men u le da do no ka ba ben ren do pai she jaka ba u le ki men ki la shu ni bat ki la mu ban pen ya fi yo I ki mu ban le kam no ki dia ong ini pen ya no yo u ba ki lap ko we ko pukri go ba jiliu ki mut ban bread u ba ki dia bread shi shayu shi ko leo le singa nam do puli na ma ge jrong ndaki mut ban ndaki bread isu ko tligo babu ko ka karngan nganda puli fina ki kitab Genesis no ba live winyo kada khat ga bar fusa ko kile shimi uba kile pani hari usu ko tliu hadre ka tliu kala ngat no ba mdan ka fi ka ka de ga bin lam nda habaki pi Kynduh I jing ki ba ki mel la jong ki mut ban pniap pi ban bread isu tliu ban tap if you ban chupen yap no if you jelop situ jetliu fin lap ba u Blei u don halen dat jong pila de piat bet ba u Blei ka tliu ka ba ki bread ka de ga ba la pet ba ka don ka tliu nama balai u epi ban chu bread lumar jetliu la na tip kila dalit pet bat kila da yo I ba ka don ka tliu bat nang ta de ki bread ang ta bo ni up jelop ndrei nda haba ki bread ka Bible kong haba ki le pani ari u ka tliu re ka tliu kala ngat no bat mdan maka ka ega bang mo banang mo u Blei u le ka kamba yo Joseph ba what ka pinsha bread jetliu snap an ong ngik tin pinsha bread jetliu wala mo ba piat bet ba u Blei pen ki ari ni em Phin up yar she git leo jong jingem Phin up pa she jaka ga be enre hangtaru u Blei unum shaba piniap unia dai fi un penrengat iki ki ban peniap jelop iki jing jong fi lada fi yang bet baru Blei fi ka ta ka dei mga kwa ngan pi finom yap ndre Blei unia lam fi un peni Kynduh fi Joseph ngan ong ni Joseph menom yap lada be bat kem mi jing khat ga jong Blei ri la ga jong jing ke ba medan wat lada ki men jong me ki bread is tliu ru ba men yap to menom yap namar kanon ke jing ka kan kan bat nda ba kili song Kynduh ng Bible kili bam jing bam ki yu ikan san bagi dan ki kenja Ishmael ki bawan na Gilead bat ki ut jong ki bayawan ban kai u Juda u ong ki para kan mentoi la dangin peniap u para bat buri Islam ya yang ini dim rau noi u shi ki kenja Ishmael fi ki men la jong ka yeng la jong menta ka dim rau ka di yo Joseph wali klat e kata ga jing impinio idan gi yeng gi pa shi sta but nakita gi ba hayeng jong fi nakayeng la jong kin de fi ngakrani ni wat na la ga jong ga jing seng na la ga jong ga yeng ga ba na ga yeng jong Blei ru pinap wat ha ga yeng jong Blei don men don para gi bom sno to ye fi ki ban kin tai ye fi ki ban nyo pen ye fi wat na ga jing seng ga ga yeng ga ba ka bo Blei bo i yang ni ga ga big family ngi shi ong ngi ka ga long yeng long sam ga ba he ga ngi wan na po ga jing seng ngi long kum shi yeng ton re don gi men na ga to ga long yeng ga ba kin chamen sim ki bom sno so ki bom sno hono ba gi yo I bo Blei usdang ye ga ban penon kam sedang ye ban lagi ki ban persang ye ban bread efficient liu ki ban persang ban dino wa di firu ban ngayo ina ka nega dur baga day ngi bangi day ban snot ho bala ngi ya fi ngan chuang fi ngi tin la da ge test ka nega ba he ka promotion ru ka nega ba kham he la da ge test ka nega ba rit ka jinkan tiu ru ka nega ba rit na ka ta daw u Blei umut ban kan tiu shi sha yo Joseph na ta daw una hap ban Kynduh simun ke ki dim raw yo u shi Egypt Maro fi tebe ni gajing jala se ndagi demra yu shi Egypt ulit pai she Egypt uthiet no tu rangba shi pai rangba nong yalam ha Egypt u bekerteng Potifar
But ubu aga yeng jong udah pipule gal nang ka balai pukundai udah naga yeng hapo ka yeng ke jong u Potifar vi shobangan poi jeta shangan nong fi kendiat nama ngapen I ne ke jingja ka bompoi perkhat ke jingye kendo ka bompoi perkhat ka dai ningkong e na laga jong ka long yeng long sam lesi kendiat ngan syukudat kendiat naga ningin se poi biang haga jing im ke jong Joseph ndai ke ga bang kwangan peni finga kan mau haga ni ka poda pipule na ka Bible pilap bawa du David ru ye kendo ye kata fi pule yo David aga kitab Samuel ke beningkong lang nang ka ba khan rio filap ikata ba din bo Blei kun ria ye ga jing penlong si emu Saul ula kan ria no wong kile yo Samuel let chi yeng jong Jesse ngala jien yo way no prengi kon chenang yo bo long si em haga jakau Saul bo long si em ga jai Israel fi yo iba u David u poi hay nda ha bo mut bana bo Samuel leban pen kan tangi ki nang ta de kala dan ke celebration ke crowd ke reception se ke ta jing ke ta jing priang buram yo Samuel kala de ke crowd nang ta ke function ke yeng jong Jesse ke de ke ba jai Israel se Broadway kala ka mo ha tu shnong Bethlehem ngani tu fi kala de ba barok shnong kala banalo nre fi yo I ngani ba yo David klem khot u de kontra u de ba khat do na ge yeng klem khot la bu yu ba gimrat shalom kade fi la dengan kran ni taro kade de go pa ko point na singan chukran kin dia de fi ngani go por kade pin ni kan du e rejection e jing sha kan ta na la ga jong ge yeng fi ndan ba I thu fi la ga jong ge yeng kinu mi thu ifia la ga jonga yeng gen gen tai fi na la ga jonga yeng na la ga kur na la ga yeng sempin cha gan tai num dan ba priang ifi kata ka de ka pini kan du David ru tip u dan e no Blei re u mut banong nda ba Blei khat u mut ban pen u Samuel mut pen sa sem pikan mau ba dan we ru bo Blei sha yo bon pen te ko ompniang ba u Samuel wa memdan medan kontan kini u Jesse wa ngadan stang we tamu budang ret men to u de bodan ba gelang berat ngaklem khat na mau dang khna re u Samuel wang nganum shong tat nda me khat yu nginum pen kut ini ke function kat ba umpat wan mo fi nda ba ki pha khat u David u de Blei na du jinga u la au yu Samuel pen sla yu ni fi yo bo Blei je no je u Blei pen sla ban no je u Blei pen sla fi yo I ki men baro ki yo I bo Blei pen sla u Joseph ro ki yo I bo u Blei u je u ai ga vision de yo u klem ai ki tu ki men u ai u Joseph yo David ro ki jing pen sla klem wan ji ki men ka wan show David but people in the Bible nda ba kitip ba jing pen sla kanan bo David kitip and if you can mount the habo mi Goliath barok le letma fi yo ikum no ba habo David ulet kum pa ukpa ka ge jukuru kom hi yo David ula pa kum pa yo Joseph banit pe jela ki men ban le bahai lagi jongki men u Joseph ru le ban le bahai ki men u David ru le ban le bahai lagi jongki men la jong ndau le chike jaka ba ki le je le tma u la ba ki kleme le tma ki gi ri pen ban na ma ba ki tieng yu Goliath na ma Goliath u de briu ba kraw ba jrong ba he ba ka jai ri Philistia kala capture ka tu ga ni ki jaka jongki Israel but nang ni ka mi ki jing ben Blei but na fi puli bahai ki jing im jong David filap ba David u man le ndau mut ban le de manu badam de manu ba wit de manu ba bishni manu ba long insecure de Eliab men la jong ka yeng jong u hi ka long ko problem fi ka ta ka de ka bang ko ngano fi nala yeng pini kendo i rejection nala ka jong ka yeng pini kendo i jing e ke many kim trebal priang kadan ka jing le kadan ka jing kendo but u David u le kendo i jing shakan ta na do ko baning kong re Blei khat yo dan ba itu yu la jong yeng re Blei itu yu pi ga kwa ngan ong fi la da Blei itu pi nai le persha nai kwa ge ke ru nai ni nai persyang pen snow thoro kapadan kam kada ya be baru Blei Shakri be Blei la da Blei umut ban sai fi ban penan kam fi ban kan te fi dan mano ro bala pen hari fi ba de ne ka daw fi ke jingi kan do barabor ki de ki ba men toy ha ga ba khado hakapor pa pidang kendo pim so tho ba lei ne kendo hare ki jingi kendo ki ba pi kendo lada pi kendo lei nala ga jong yeng kida thang kada de jing man ka ba shir khai hare ki ta bar khat ni rap fi ba pin pa shi jing law man sim ka ba pin law fit na ka ban ta ka jing kan tiu ko jong Blei ye ka jing im jong fi kham shi jro fi de na ka down de pi puliang ne pe ba ndaw David umot ban lek ban ye le fi ye kendo jing e ba no bat la ki jong ki men larangan pen iya kan ni lesi kan dai ke khrau ba kaya seriam ke jing im jong David baru Joseph fi ki u ye kendo ba lagi men ala ke jong ke yang u Joseph ru ye kendo jing e ba lagi men
But kata ka dega bang kwa ngan pen fi nga dega por. Ba pin sngo tho ba ka jing im jong fi. Na fi mut ban Shakri yu Blei ka training ga banin kong fi. Hagi ni ga jing ya ilenti kam de na bar. Kam de na jing sang ka training ga banin kong ga de na la ka jong ka yeng. Kum no fin le hala ka jong ka yeng. Haba pi Kynduh kum ya ne. Ngan pen fi ga we ga lenti ga de ba u debet u klem le persha ila ga jong ka yeng. U klem kren persha ila jong men klem kren persha yu jesse. Klem kan roy balay pi klem khot yang ala ni balay pi isi yang ala ni balay pi reject yang api kan taj yang klem kan roy usngap bet uyat bet ule bet yang ay budai ban le pi pule yu Joseph ro ndah baki demra u klem long violent ban le persha u klem le persha u klem khun lagi men usngap bet bagi bread kli umru u klem eksai u shabe ndagi demra u klem ut klem yam but pi pule naga bible ndagi demra ule bet che Egypt la thiet mrau yu apa ko tu ke ma apa ko tu ke yeng ko jong Potifa bat ngan itu ipi udan nang to ngan pen ifi sakawai de hang ni mok ngala kren ke jing ye yeng sam la sila nang kren ke yeng ni ngan ong ipi la ngan poi shi ko point ke de ke jrong ngan pen ifi sakhin dia fi i wat yo Moses ru ye Kynduh ke jing ala ke jong ke yeng la singan kut ang ni ma da gisni fi i yo Moses ru uya Kynduh iga jing de halaga jong ke yang hanga no ru kompal Moses uya Kynduh iga jing halaga jong ke yang fi ya Kynduh iga jing kentai ya Kynduh iga jing le persha ya Kynduh iga ta jing kum ya Kynduh Joseph kum ya Kynduh David Moses klem ya Kynduh umta hey Moses uya Kynduh saya ka waipan ka ba kham ba ta ga dei uya Kynduh iga jing halaga jong ke yang ha ka wai pa ga liang ka yang jong u ka dana ga jaka jong ke jing long marao ka yeng jong u ka dana ka jaka ka ba namar ki khoni Israel ka tu por ki sharing marau how faro agi Egypt ha ka por ba khayo Moses ka dei ba ki kme ki pa ga jong Moses ki dang dana po ka jinglong marau fi ka ta ka dei ka bang kwa nganong fi ki dan ki yeng ki ba bi Kynduh jing na ma ba ki persha Hari kadan pat ka wai pat ka problem ka bini Kynduh jing yeng dai u Blei u pen MV fi so to pen Shakri u Blei dai fi empat ha ka yeng ka badana pen ka jing dan pen ka yeng be Kynduh ka jing duk jing kerdo dan ki yeng ka badana ka jaka ba ka yeng jong ki ka dana pen ka pressure ka bejur mdai bakim support fi mdai bakim kwa bani rap fi ki tuai ki kwa bani rap bani Shakri hari ki dana ka jaka ka ba fi yo Moses fi pulin ang ni kadai la pen mi pen man daga an be ben pen upload ki klung ki ba po si snam ki shinrang fi pi nang ni ba ka jing ka po yo Moses date nda ba ka yeng jo ko dana ka crisis ka dana pen ka jing ya le ka bujur fi hang tang ko ngan ai men se me fi ba fi di fin snot ho nda fi Kynduh e ba kum ka ta nda ba ka yeng hi ka support la ka jing ka wan na bar fi yang ne ye yeng jong Moses la ngan kren ka long ka jing men toy ka jing im jong fi ni ka de ka wai ne ka jing kai ha ki jing sang yeng gi bang jukuran ka de ka wai na ki nuk sta ki ba kraw palat e ka jing kai ka long yeng long sam na ka yeng jong Joseph hey na ka yeng jong Moses fi ka yeng jong Moses ka de ka yeng ka ba Shakri Blei ki men jong u de ka ba Shakri Blei ka kme jong u de ka ba Shakri Blei nga yo iba wat la da klem tho yo pa ru kom go beshai he ka tho i ka kme ka tho i men ba nda haba ki im ha ka por ka ba paro pa pani ap ki prashang ka bible ko ki prashang nda haba kimla ki plat yu da ka tu ka mo ka tu ka shang ban thau ban plat yu da ka jinget ba mla shu ban buri un rei ki prashang fi ngan hikai pi kan dia de ne ko ba la jukran teng men shwa ngan pni fi ne ba ka problem ka ba mi na la ka jong ka yeng kam dei tang lesi bagi persya ifi lesi bagi yang persya ifi mde gani kam dei yo Moses lesi ya gani ngani rap ifi mena gisni mde bagi yang persya andrei pi pulin nga Bible gani ba ka yeng hi ka na ga problem pi haban snut ho ila de gata fi haban snut ho ila de la Blei la pen MB la pi la mat e jing penem la da fi la mut ban Shakri Blei pi haban snut ho la me ga yeng Shai bai kita bang keren, shai bai kita bang keren. Pi hap bandan ke jingkit kle ila ke jong ke yang. Wat super khat ba day lo di fi Fi hap ban sung tho lem ki me ki pa.
kumno baki kendo jinga fi yang ne ngan puli fi pitep na me ganila ra shiki jiti shiki hebru khnaman pen shai fi ngan puli ke ne jingcha jo Moses de ne jiti shiki hebru kal nang ba khat we ne khat ba arpulai arpusaw arpusan fi ne puli ne khat ba arpulai ko da ka jinga yo Moses abala khai ula buri ne ki kime ki pa jo u lai banai na baki la yo ibo long khulong ba bab limpoin ba kem shim shapting ye ka hukum ko jong iem fi ka ta de ga banga nga keren na gani gupor ba pinyo I ga jinglong jong ki kime ki pa ga jong Moses ngan pen I fi ka yeng jong Moses ka dan jing na ma ba ka dan apeng ka pressure jong ga jinglong mara hang ni le ka wan ga jing yap sunan henry nda haba ga yeng kalong supportive haba ka yeng hi kadan ka unity kadan ka jing long ka way ga jing ai nda haba ki kime ki pa jong Moses ki yang nget la ka ba kong da ka jing ai ki kime ki pa jong Moses ki buri yo fi kata ka de ka tien ka banga kwa ba pen yo mentra ka si la da ka mi jing kat no ga riba ga jai be ngala o fi te la da ka ni ka coronavirus ka jakat ni hendai la da ki kime ki pa kidei ki badan jinget ka way be ga jinget kidei ki badan net shisha compare wa la ga yeng ka sem jong fi ga dan apeng ga jinget la ga yeng jong fi ga long ka way ki krishanang ngani thu ye fi ka jinget ka bawan na ban kamla compare la ga problem ga jur kat no ga pertai la da ki kime ki pa jong fi kidei ki badan jinget la da ki kime ki pa jong fi kidei ki banang ban buri I ki khon finio I kata ka yeng ka dege bejam na soto nat ba ga nektien na do men shanga che soto natktien bang ki kime ki pa jong Moses da ka jinga ki la buri yo kan chim tai tai ktien kendia manu na preng jong fi ki kime ki pa ki badan men ta ga jaka ka be fi yo I ki khon ki dan preng ga jing khat ga jong play bar Blei khat ki bagi pershaman ya be bat ba usaitan unong shun ka jing ya le ga jong ki bot jing dum kamot ban kta ga jing em jong ki khon ban peniam mano na pedeng jong fi ki kime ki pa ki besngot ho igene ba phin nang ban buri igi khon nga jisngot na e de ktien ai ngin de ki kime ki pa ki banang ban buri igi khon fi igene ga de ka nuksa ingi bangi de ban nang ban buri igi khon ki we ki khon pa ki lese ki la ban Kynduh igi jing yam re ki Moses unlike na maudan ki kime ki pa ki badan jing bat ki bala ban buri fi nga kwanga na fi ai ke jinga jong fi ngene ke pinuat ban yada ya lagi jong ki khon ba usai tanum la ban kitai ki buri ki he ba pi buri ki ha ke jing duai ning ko ba pi tap ke jing duai ma lagi sing kinom sha atat lagi bor jing dum la da finang ban buri kinom usai tanum la ban kitai ki khon jong fi la da finang ban buri ki ke jing duai ka ba ar la da finang ban buri ki de ke jing kai na ke tien ke jong Blei ba pi ai ke jing kai ke jing slok ke jing lam ke jing ai jing ma ki khon ma lagi sing buri iki namar play kan poi ke por nda haba pimla shu ban buri yo Moses mla shu ban buri ba khadu ke ban si ban taba ke chang plai fi la da pimla shu ma pi u Blei la la da fi nang daga jingai ban buri ban haba fi plai ye u shabar fi no u Blei tip kum no ban lam namar haba u don ni ki me ki pa ki ba yang na ka ban ta lagi khon fi no I kadan ba ke jingai da kata ka de jingir khu yo I ban da plai yo Moses pikin ma ulit poi ban che ke yings em jong paro bat la pen he pen sani u yeng jong paro pi I ga men jong u ba ka nang ban shim da ke kme ban kirpa e ga khon jong faro ba ke kme ga long pen ban ga nong sumar ka aya da ka kme le jong yo Moses bat ka kme ga yo pen ban pen sum pen sai da ka jing sta vi u Blei un ai jing sta le ve pen jong ga jing e ka ba wan na bar ye ga yeng jong pi la da pi kan do jing dok pi kan do jing e le la pi yang ba ga jing e fi nang ba ban ye yang lang si yin si sem da ga jing e u Blei un ai ga jing sta ba pen jong ga jaka ka ba wit bru ka ba e kat no u Blei un ai fi ga jing sta vi u Blei ai jing sta e ni ga men ba kali ong i tu ka men jong ye ga tu ka khon jong faru ko la da pa kwa ban yo nong sumar ngan penwat mga bat kali shim da ga keme bat ga keme kali sumar yo Moses fin yo na e ga ta ga wisdom ba ba kali sumar yo Moses ka hikayu u ga lenti ga jong Blei ka hikayu Moses man la ga siya do bun khna samla ba umdei u Egypt umdei na Egypt u de u Hebrew u de na ga ta ga jait ben rio ko balong marau but kata ka jing ka isha pang Blei ba em isha pang ka jing pen em ko jong Blei kala kren lot ga jing long jing em baro i kita ga ka ka sngot ho kat kum ka an ka rukom jong ki khoni sa but kata ka khamdan bor
Sengap ai kata ka jingi kai jong ka keme ka balong tang ka mrau ka kham don bor ban influence na ni ban kta ban sut hiet aga jing im ko jong Moses ban ye ka jing snob ha ki bo yo ha Egypt ban ye ka jing pen shoy ki bo yo ha Egypt Fika taka dega ba kotor palat na gani ga jingja banga yo iba ga jing ka ba jana la ga jong ga yeng ga dega bam poi per khan re wala na pim poi per khan ka ba ar ga banga krena ni na ga yeng jong Moses ga dai ai ngo yu Blei ba Moses u poi she ga plan ga jong Blei de tang na ga we ga dau ba u dan ka yeng ka ba krishani u hapdeng jong ga jing fi ka taka dega banga kwa ba pin shai men daga si nda ba ki buri kem shapte nga kwa men daga si ro balai pim buri ki khona ga jing dai tap daga snam ga jong trai ya ga yeng sa mani shapting kan jabe ka kamba o Blei dan mani da unum sha ba ga bor na bar kan kta ki khon ki kti wat kan ga jing pang ka ba ja ka ne balai ngem duai bo Blei tap ga yeng sem daga snam kan ga jing da ba ga bible ko pi yeng ne kat kum ga bible pi puli khat bar fu saw jong ga nong ga khat we hebrew ko ngom ko da ga jing ai Moses ka bamot Moses da ga jing ai balai ong Moses da ga jing ai na mar ka kmi ki pa ki tap jing ai Moses fi ka jinge ke hiat na ki kime ki pa kalong hereditary ne fi ki dan ki plu bangai palat tang ki jing tim tang ki genetic problem ga hiar na ki kime ki pa ka kanom hiar la da video ki bangai ai kan hiar no Jesus Christ but kanom hiar shu ga jing tim shu ga yeng jopi hari ai ba ga jinge ka ba ngai yo Blei kom ki kime ki pa katakan hiar haga bagin jamin sim shiki khon bagi khon jong piru wat na ki imha Egypt aga jing snow ba jong ni ga pertai angas ngutan na dikata wala diki ima ga jaka ga baga jingpan shoy ga jur henry ka ei ka ba don ga jinge afikum ki kime ki pa ka ba pi hikai ki khon ka ta ka khamdon bor bani ga jingpan shoy bar kan rung shi ki khon ba pinu i ki khon ki niyang ga jinge ka bible ko ga jinge u Moses abula rang ba u khlem tre ban khat la di u khon ne ka khon jong phalu balai khlem tre ujiet pen man shashi tom baru pai lang Blei bani ga banio ye ga jing sngo ba ka pop tang sipor fi fin pule ga ni ga bomot ba la da phi kai ba yu khna ga lan ti gude ban nei ongum ta kitab probab no bar war ko la da phi kai yu khna ga lan ti gude ban nei unum kan ria na ka war adu undal temen ka ta ga dai ga jing long ka bangi dai banio i but fi yu i nang ni Moses ku lalong unong ya lamu ba krau tam ga pertai sendan bat aga jat ni Israel u balala ban pendam ga Egypt ba dei paro ubalala ban le iki ba mla ban mudur nama balai umi na ga yeng ka badan na paden ga jing ndre ki kime ki pa jong ki dai ki badan ga jing fi ka ta ga dai ki tien ga ba bang kwa ngan tap shfi la da ka yeng jong fi ka Kynduh jing la da fi dan jing ndan jing ga bra ban job na ga ta da bang kren ni ki eki haba ong kita ki ba Phin Kynduh aba bi Shakri yo Blei Phin Kynduh jing ningkong na la ka jong ga but ga ningkong ga dai ki mana yeng jong fi ki nom snot ho fi ki le persha fi and ray what ele persha ki im ga jing im ga ba u Blei uni buram ba fini ga khaddo Blei kun te fi shiga buram but na fi dana ga yeng ga ba menta fi Kynduh jing am dan support fi mal berang la fi Kynduh jing ba ga yeng jong fi kam dan ga dana ga jaka ga be pen ban ha ba ki kme ki pa jong fi ki support fi na kwa ba pin kemen ba dan ga ba lai fi yang scam bot ga jing kai ki kme ki pa yang scam ga jing fi ne ga we ga por plan penang fi ki pri ga ba kraw baro arngut kini o Moses o David o Joseph ki kelalam ki nong yalam ki balam ka role model yang ni mentah ki kraw palat ini ki brio ha ga Bible balai namar kimi na ka yeng ka ba per but ki Kynduh igi jing halaki yeng penban ki lala igi ban job baru Blei kun te ki se ka position ka ba khamalor tanga nget kene ga jing hikai ka long ka jing kur khu ye pi men ga sni snap hai kene bon sen kan long ka jing men toy fi tangi ni do I know about pi ha kene ka por kutrai kene ga por Blei nga ailut sheme ga buram mas ngongo ime Blei na marga jing bahabat ga jing isnai ga jame ga bayai ne shigi ba bam juga ai ba ga jing hikai ga bang kren japang ga jing im ga bangini Kynduh ha ga jing Shakri ga jing ime bangini Kynduh i ga jing ki bangim poi perkha na margini Kynduh ning ko na la ga jong ka long ye try ai ga ni rap kan penshai bala da don na ga ni ga por ga bi Kynduh kum gini ga jing ya lenti
ai begini ke jing hikai ke long ke jing sha ye ki kum no gin ne begin num ye le persha re begin im ke jing im ke ba pen sngo ba ha ye me blai but ha go we ke sin ke ni o i ke kam ba ke jame trangi ai lut shame ke buram ha ke keteng ke jong chi sung tu ai amen but amen blai un ke hui fi ko blai